video ujuan shaniah yala jong kalong. Kumta ula pyrshang dan tynjuh jinglong bashisha jongka. Da kaba phah yala jong paralok umak jong. Alet pynbiej bakal short jingieit hynrei shem ngop kapet no ban. Kumta ujuan shem bakal lok jong kalong shisha kaprio kaba phah kaba ieid purom tang iohi. Juan, ulak kelib hashwa, yaga jingshahniah baro, nalaga jong kalok,
bat uya thuru shakhang ka jing atin jong uyaka kan jin dala poi hadu upur jong ka jing snopsi akdeng jongki